Ketika perthai kaba Nongkhryiem, ketika perthai kaba stat hadu kata-kata, bat kaba bun kamru hadu kata-kata. Teng film lap basngau kumno ba kapor kayat bat kisngi kisnem kiyat. Habang ipet yunus nem menu sedang mentah pet lalai benai ngilak yat. Setangkat no lapoi sebenarnya basau basan bakumta hingga ngau setangkat no la khliap no biang ya unius nem ru shisha ka perthai ka stat do kata-kata kapor ka stat do kata-kata ba teng em ngim don porte wat ban le iki badon kam ga gm ga chongi Pisudai ni em ya kata mestap masun khila dum dam kata ka kam ka jam ke barok kumtai le ching trade kumta ter ba shipang vidapet are kalamiat no hi ba kumta ka repeat kumju dan por ban le ki ta ka jing stat ka por ba teng pisngo badang shai na fi pet shabar kala dum ba kumta ka stat ado kata hanrei kani ke jingkeli ka banga kwa ban kli fi ha kani ka sngi menta ba kata kalong habak stat ke perthai kat ni hatu fidang don porn empat yala dia fidang don porn empat barki khun kiti fidang don porn em kham tam baru blai kata ke jingkeli ke ba kwa ban kli ya phi nor bun sien em ha ka jing stat palat jong ke por ha ka jing stat palat jong ke ke sngi ngi klet no ban pulut por bat yala di ni bat ke yeng ke sam bagi khun kiti bat kham tam ban pulut por bat ublai Aku aman aku boleh syafi wei hakan ke por hakan kerteng utrai unang pen jungi u Jesus Christ ngidap da jing so e ji syafi da jing so comment ru ya ka ba na ka por na ka sngi pi snap ya ka ktien ga jong blai dan preng jong pi ki badang shu yo ban pet ya ka jing elap la ne ka program ka video ka sngi ne don preng jong pi ru pilai bot dia ni la bon benai ne bon snam ngai ku blai kum jo ya pi wei baro dan preng jong pi badang shu subscribe dan apa yang jadi filem subscribe aslam ai ngo you blay nam ta jong fi par nganget bo trahi unang kerku bo trahi unang ai bor utrahi unang le shibon ki kamba haga jim ge jong fi par nganget ka ba finang ngap ba nang yai ngap ye ka tien ge jong blay kum ta ge jim ge jong fi ru kanang yai kala shim khia ban ngap ye ka tien ge jong blay shim khia ban im kat kum ge tien ge jong blay fi ni ba ge jing kerku am ka wan haga jim ge jong fi dan da kawai pag ktien ka bala ban batay kambania bat kamba lat na ka ktien ka jong play hade yang ta ka ni ka sngi kwa ban ya kren na ka ktien ka jong play ya ka bo jisu hi kren padu ong kum ni ha ka ni ka por dan ngi play yon this no ban reu de khot ba ar pu nyau ong wa 3 minute ban yo ya ka ta ka jing bam ka ban jot no Henry kata ke jing bam ka ba yaisa asya ka jing im bom jikot ya ka ba ukon ubre un ai happy na mariau ni utau kpa ublehi ulapen scam bu jisu ong ini ke kintien ong wat 3 minute ya kata ke jing bam ka ba jotno ka ba mot kano ka jing bam ka ba ngingit rei naga ni ka perthai kabamut kanu no ke jing bam ka bang ngingit rei la da ka dei jong ka ni ka perthai la da ka dei tang nam ta ka ni ka do la ni nam ta ka khpo kata ka jing bam kan sajat no kabamut hi bagata ka jing trei ke jongi kam da dei ka ba don kam hado kata bat ka ba sa sha bom jikot mar ka don sa ka wi pa ka jing bam ya ka ba jisu ong ni hap ban 3 minute kamba tumal ong ipina do menne ngi trei sitam ha na ka benta ka do ka step ka por ngi ki dang step ngi le shibun ki baro ban le chi ki kam ki jam ban trai ban kta khnang ban pen biang ya ka yeng ga sam ban kam tam ban pen biang ki jinon kam jong ki khon ki kti bat ya la di kum chu tadeng tangi trai shitom ban pen biang ya ga ni ka do an rei ji suong ka bha ba fin trai shitom nam ta ka do an rei ka ba kham bha ka long ba fin trai shitom ya ga ta ka jing bam pat ka bam jot no lano ro ba ji suong Wat 3 minute ya ka ban yo at ka jing bam ka ban jot an rei ya ka jing bam ka ba yai sa sha ka jing im bom chukut ya ka jing bam ka ba yai sa sha ka jing im bom chukut kai ka ta ka jing bam ka ba yai sa sha ka jing im bom chukut kamu ga ka ktien ka jong blai kan bangi hab ban shim khia ya ka bangi hab ban pule ya ka bangi hab ban kinmau ya ka ba hab ngin sngo tho ya ka bangi hab ban shim khia ya ka ktien jong blai mar ga ka ktien ka jong blai ka ba yai sa sha bom chukut ka ba yai sa sha bom chukut ba ka babel ka ong ka ta ko ong ba ka jing bam ka biyai sa sha ka jing imbam jukut ya ka ba ukhon ubre un ai happy kamut ladang ngingi por ha ga ni ka ktien ban snap
yang ni kektian man pulih ni kektian u Jisu ahingi ya ni ke jingbam ka bayai sa sa ke jing imam jukut u ahingi ni kektian upen song tho ini kektian pada yang ta bang yo ini kektian ka dai si sha ka jingkamai ka bakrapalat ka dai si sha ka jingkamai ka ba dai kat ka jingkamai namar ka ni kektian ke jong blai kanum jot la noru ka ni kektian ke jong blai kanum do la noru namar ba kektian ke jong blai ka yai sa bom jukut tadeng ta ka pisa ka bank account ka pipidon ka la ban lot no ka bam ka di na ka yeng ka jong fi ka la ban do no ni kita ki jingker khu ki ba kenja do ki la ban do no ki ban jot no henry ka ta ka ba pipi wa ya ka ta ka ba pipi streshitam la da ka dei ka tien ka jong blai u Jisu au un ai ha fi ya ka ta ka tien ba phin yo shi sha ya ni ka tien ka ba yai sa sha ka jing em ka ba pom jikot mar babalai ka babal ka ong ni namar ya uni utau pa ublehi ulapen scam mar udai tang yu Jisu ba ublei pa ya u Jisu hi lapen scam pin kan mau ni no Matthias kan long ka ba khat nyu ka khot ka ba san onda lapen ka la dur yu Jisu kami bi ka sur na beneng ka ba ong ni long khon chunga hobang i to snow ya u pihak ban sengap ya ka ktien ka jong Jisu to snow ya u ka sur na beneng ka sur ka jong pa ka ong to snow ya u Jisu mar dei tang pa ubla pen scam ya u khon ba ka dei tang ka ktien ka ju ka ba scam dan pa da ka wai ka ktien ka ba scam tadeng tal fi 3 minut ya ka ba kenja do ka long thik ku briu bo pelang i ka pisa ha ka ba ka khnyang ka la ban bam bagi sarang kila ban bam bagi nong to ru kila ban wan ban to bat ban shim ya kata ka ba pi penlang bagi dei tau Jisu ong to pelang ka spa ha beneng ha ba ka khnyang ka sarang kam la ban bam pada bagi nong to kim la ban pen pei bat ban to kai kata ken ka dei ka jing pelang ka ba bom jukut ka jungi ka dei ka ktien ka jong blai ya ka bangin im kat kum ka ktien ya ka bangin ya kat kum ka ktien dei bangin ya kat kum ka jing so ka jungi dei bangin ya kat kum ka ta jing kwa ka jungi nane da kata ka rukom pateng la pateng ka jungi ka rukom breu ka jungi hinringi haban im kat kum ka ktien ka jong blai dei ta bangi treshitam ya ka ktien ka jong blai ngangai utra upan kan mau ngi ya ka ktien upan kan mau yang ngiru upan long yang ngiru banyak kat kum ka ktien ya ka bangin la ban im sya kata ka jing im bom jikot kan lamda kum ta fitrai tang ha ka ba kenjado piru pin sakot ha ka wai ka sngi ki khon jo piru kin sakot ha ka wai ka sngi namar la fim hikai la da fifimio ik ka ktien ka jong plai ki ge jun ka perthai ka kot no ka do no nda ka dei tang ka jong utrai ka bayai ne sha bom jikot dei ta ka abdong fi shim khia ban 3 minut ya ka ktien ka jong plai shim khia ban im minut ru kat kum ka ktien ka jong plai shim khia ba fin shikri u blai kat kum ka ktien ka jong plai mdai kat kum ka jing so tho le ne kar kom hikai kar kom batai jong ki breu ni jong ka ne ka perthai maru breu usahi u breu to ai ba ka ne ka jing hikai ka ne ka sngi kan da long ka jing kar khu fi snap ya e ba ka ktien ka jong blai ka kren ya ka e ba ka ktien ka jong blai ka hikai mdai ya ka jing hikai ka bala shui kai da no ndai to ai ba ka ta ka jing hikai ka ba fi osno kan da don ka Nongkhryiem na ka ktien ka jong blai ngi tran kar khu fi tadeng ta shwa ba fin 3 minut ya ka ba kenja do ya ka ta ka ba jot no na ba ta ka kpo jo fi to ke dang step pule ka ktien ka jong blai pa to 3 minut na ka ne ka ktien ka jong blai pule ka ne ka ktien ka bayai sa sya ka jing im ka bom jikot para fi pule ka ktien finang skong tho Jisu dei wei ka ba finang pule fi skong tho e ka bor ka jong fi skong tho ye ka jing mayan ye ka ta ka bala buri ye ka ba ansap pen pau lada fi treshitam ma kwa ba nong fi treshitam ti ye ka ne ka khndo ka ba kenjaman sim ti fi ti ka ktien jong blai fin shem ye ka ta ka Nongkhryiem ka ba biang kum ba u nong thau yeng u ti ye ka khndo ban yo ye ka Nongkhryiem ka ba biang khanang ban pen yang ki pa ya kum juru ti ma phi ka ktien ka jong blai hado fin ya kendo ya kata ka kendo ka ba kana ma fi yo ban pen shong Nongkhryiem ya la di ha ka ta ken ka chaka barganget kum Jisu ang ma fi tai ya la ka jong im ka jong fi au mau siang ka jing im ka jong fi ka dai ka jing im ka was cam kin wan jing slay kin wan kita ki slap kin wan ra ka jing im ka jong fi kanum jot lano ru tadeng ta ka Bible ke thu yang i haba ni tei ka yang yin tei halor mau siang tadeng ta yu mau siang mla ban yu i na mar bahap ti
ban yo ya kendo ya mau siang tadi dang ya ban tristam ban ti ni ka kendo hado banda kendo mau siang ya kata ka bala buri hato anom ban pau yes ya ka bala buri uji su de mau siang fiti ya ka ktien fin sham ya ni mau siang mau siang ude Nongkhryiem ka jing em ka jong fi ba fila sham mau siang tay nang ta ka ya ka jinget ka jong fi ba deng ta ka jing em ka jong fi kanom jot lanu ru tadi ta kum gi misteri ki nong tri bela ki ba prasang manti ene ka kto piru sedang manti ya ka ktien ka jong blai ya ka ba phim pat ju i menu handrai fin sa i ka gi aka ki ba phala na ka ktien ka jong blai tadi ta David duai ki jing duai ong trai ben pe ki khmat jonga khnang ba ni i ki aka ki ba phala na ka ktien ka jong me na ki an ki jong me ba ai ba ki khmat jong fi kin pet kat ba finang ti ya ka ktien ka jong blai kat ba finang pule ka ktien ka jong blai kata finang i ya kata kin ka ba jeliu ya kata ka balari ba kata ka de uji sukreskan ngi utran ka khu fi ngin sai shampat la sai ka skinge skwa ban duai ban ka khu fi ngi ka ski ha ka kam ka jong fi ka jing trai ka jong fi ba kam tam ya ka ba finang la ban trishtam na ka banta ban ti jeliu na ka ktien ka jong blai ba ban im ka kum ka ktien ka jong blai ba pen shong Nongkhryiem ya la ka kum ka ktien ka jong blai bat ka jing im ka jong fi kata kala biang kabam jukut lada kawan kala sok pelat efi ini dua ini ka por mentah try ai ngo eme ko pai ni ka por ka ba kodor mga dua ko try nga sngongo mga ni ka ktien ya ka mamlapen sngo ni ka por ko kan ra ka ktien ka ba im ka ktien ka ba shisha ka jong me try nginom 3 minute tang ya ta ka jing bam ka ba jat do an rai ya ta ka jing bam ka ba esa sha ka jing em bom jukut ka ba de ka ktien ka jong me namar ka de ka takin ko try ka malaai ba tau de ukon u balong ktien jame ko try ya ka bala pen scam ru da ukpa ba try ngi sngo bangi yo ka ktien ka jong me abi ni ki kon jamer ki nang iti ki nang pule ka ktien ki nang ngam ka ktien ba try ka ba me menang pen pau ya la de ko kan ra haki ya dwa ya ka khu fi wei pui ba ro ba ngai ka ne ka wei kat ba finang ti ka ktien ka ta pinang ithu yu jisu ka ta finang sngo thu yu ka ta finang sham yu ka ta finang mat yu ti ba dia trishtam hagane ka benta jong ke jing im ke jong fi ba ga duai nge ka khu fi ba ga jing ti ke jing trishtam ke jong fi ke jing le minat ke jong fi kanom long le nai ha utrai blame ka khu hallelujah ka thank Jesus ke duai nge ai ngo amen amen thank you Jesus blame ka khu fi nang ai bore fi to nang ai 3 minut na ka benta ka ne ke jing bam ka bam chat show try ka khu fi bless you bon amen